Nhà lòng một driver, nhà tây sĩ tông, bằng Pynkmen Ia Phi, bằng Niah Phi cả đông, in Raymond Khasi, Phi phone Phi hot, Phi ohikano, baby snap schwatot. Nga Niah kakalingam Niah at ikente, tang shukali, Phi bait yaiway, Phi mut bangalong, camera scanner, hinay nga pit ang halin timpay yaki planner. Nga Niah bantay, in ban shock mat, nga seal ka by petrol in ka by chat, ngam doon for one play, ya kissing too, filong ka ting shop, filong ka jingay. Napoy ha parking, fi phone marmar, ofisyong kibangay, baby tamo chokidar. Lada passenger urang ting don jinge, tin ray lada kan pay fi mut ka jing to bait yakamap, fi panola don. Tin ray lada traffic jam, to ay nga syong, fi mut banga penjot na ya bait beauty. Tin ray na shuk ni red light tin bait ka duty. Lanyaban Dre, in ban shock mat, nga seal ka by petrol in ka by chat, ngam don for ban pay, tiya kissing too. Filong ka ting shot, filong ka G. Nakali ka the mirror, pinrain de bang me, pikwa screenshot, pikwa ban tip, haba red light, nga phone no fee, haba green light, nga hapan play. She one passenger, pilong detective, pipay piyaka, oy babis na mapi. Henry habang awan tipika jingbam, timut nga lebakla, figaya kaspam. Manyabang pay, in ban shock mat, nasiw ka by petrol, in ka by chat, nandon borban pay, ya kissing too. Ilong ka ting shop, ilong ka jingi, along no driver. Naman akwa, pan ay fi ka jin tat man yung bato kahit sabo, to ipi klen cry.